ka channel hatu pitup ka pediang sngobha yapi sha kani ka episode batha kani ka kanti ka channel hatu pitup kan yo banwan ra sapi ya ka khana saphang ka Amelia Earhart ka kanthai ka bapo nambha ka balong ro ka aviator lani ka nongnya ya kiling sun shuwa bangin poi sha kata ka benta sngobha subscribe ya kani ka channel lada phimpadap baphin yo shibun teli kijing kantap baphala bad bayo jingmantoy lakha ya ka Amelia ha Kansas City hari USA bat kadon ya ka para ka bakerteng ka Grace bat ka jing jongka ha kapor khna kalong ka bakmen layo i yakini kishipara baki jule kai kijing ya le kai jong kishenrang bat kikmi kikpa jong kini ki arngut kishipara kilari yaki lakum baki dei ki khon shenrang wat karyam ka bet jongki kaya pher bat ki para khna hakatu kapor nadu ba kadang klung ka Amelia kadon ya ka jing thrang bakan long kanongnya ya kiling suan kani ka jing thrang jongka kalalong hadu uput ba kalashna ya ki kali ki baret ki badon ya ki tayar bat ka jukyo shatnum yeng bat bansong hapo kita ki kali ret kani ka jingle jongka kalawan ra ya ka jing mensaw ka bajur man kapor henrei ka jupla yala ka para ba kan lebet ya kani ka jing million jongka namar kalong kumba ka her shajrong sun wadla ka deitang ha ka shi klip marro ha ka karta ka ba shipos nam kalakendo ya uwei u aviator lani unongnya ya kiling sun ki baret ha ka wei ka tamasa bat kani kalapan kende mensim ya ka bakan e shu ya ka e ka ba katrang kathma ba banengkong kalajia bat ka Amelia kalasdang samla bat kalahap ban kalalong no kanas ban ai jing yarap ya kisipai ki balaman saw kaklam Spanish flu kalasaprat hakitu kipor bat ka Amelia ro kalayo ya kani ka jingpang kabawan ra jing hadien ka jing jangka ba kalakalalong kanongnya ya kiling sun hakum kani kapor ka Amelia kalapenlut ya kapor da kabapuli ya kikot kibayadei shaphang kiling sun hadien kalayo ya kalat bansakhi dala kijong ki khmat ya ki sipai lingsun ki banya ya ki lingsun jongki bat kani kalapen skun shu ya ka mensim jongka ba kan kwa banang no banya ya ki lingsun kakmi jongka kamla shu ban khang ya ka Amelia ya kani ka jingthrang jongka bat kalapha no ya ka sha ka jaka training ban hikai nya lingsun tang hinriu banai hadien ka Amelia kalathet dala ka jong ka lingsun kabala shuthet second hand bat kala ai kerteng ya kani ka lingsun da ka kerteng canary ha ka ju ka snam kala thau ya ka record thamai ba kan long ka kanthai ka banengkong banya ha ka jingjrong kabalong khatsaw hajar phut ha ka financial crisis jong usnam khat khandai spa arpho kari baro kawe kalamat ya ka jingkerdo pisa badbam bat ka Amelia kaladino ya kani kalingsun ban kalalong no kanong hikai school wadla kataro kajing thrang jongka kamshimla sange tangkumta kalasdang ro bantho yaki news article shaphang kiling sun bat hadien kalayo yakawe ka call na uwe u captain ubabu yaka jingkli yaka kabakong santam haka jing jongka
hatu phikwa banher halor kaduryo ba Atlantic Ocean. Kumta kani kalapanlong yaka bakanlong kakenthai kabanengkong tam banher halor kaduryo ba Atlantic Ocean harangkat uway upailat. Kaplain kalasangya ha Southampton England bat ki local ki Larissa ha kaba kilayo iyaka bat kalayo yaka nam bat kaburom nakaperthai baro kaway ha kaba wat ki he ki han kilawan ban kublay kitiyaka. Anda kalalet pai sya Amerika ki kot kubor kila ainam yaka kum kata kasim jong kaswin beneng bat kala kariu ponam ha kababun ki company kilawan syakmat banterwa kamyaka. Hanray kajingyat linti jongka kampat kut satya hausnam kat kandai spa arpupra kala long kakenthai kabanengkong banher halor ka North America continent nadu kajingstang bathadu kajingkut jong kani kadauba hausnam kat kandai spa life away kala thau yaka record kabathamai ha kabakalaher ha kajingjrong kabalong khatpra hajar sanspa phut hadien kalapoi sha kajingya tho shongkurim bat upublices jongka henrei kalaya tho lepa u ba kajingya tho kanamte yaka ba kan kletno ya kajingnya yakiling sun hadien kani kala thau yaka record kabathamai ha kaba kala long ka kanthei kabanengkong tam banher halor kaduryo ba Atlantic Ocean marway bat kani kajingya lenti jongka kalalong hadu khatsan kanta ha kapor bakalapoi ha kakarta kabat saupho kalas ngau thu shai ba kan hab ban ino ya kani kakamnya lingsun bat kalathmu banher ha kasien kabakhado bat kani kajing thmu jangka kalong bakan her halor kaprathai baro kawe kumta ha ujulai artrek usnam khat khandai spa lai phunyo ka Amelia kalami nakari ni guinya banlet ha kani kajingyat lanti ha kaba kan her tawyer ya kaprathai baro kawe labu ru yakisipai duryo bakin yo banyakren batka lengba ka radio ha kani kajingya lenti jongka hanrei hadien bak Amelia kalasdang yakani kajingya lenti kalamat shibun teli kijing ha kaba ladan kajing hap uslap ubajur bat uperthat ro layathu ro ba ka radio antina kalathot bat ki brio harengko bat kumju kisipai haduryo kimsim la yo sho kalat banyakran batka langba ka radio kani kala khanglat shisendon ya kisipai duryo bakin tep ya kajakadan kaling sun jongka kajing yakran kabakhado bat ka Amelia kalalong hakastep kababut watla kiladon shibun kijing persang nakaliang kisipai duryo bantrak ya kajingdon kani kalingsun hanrei kilayatho ba kani kalingsun kala shuja arngai bat omshum layu isyo wat haredaro ha ujulai santrek lapan bena ya kajing yap jongka klem da yo kalat banwat shanu bakadon kani kakubor kalapan sengusi yaki beriu ha kaperthai baro kawe hadien bakilatep shaphang kajingyap kani kariu ponam bat kalapan kthang mensim ya ulok jongka bat hadien ulayo ru ya kasithi kaba ka Amelia kalatho shiwa bakan mi banlet shakani kajingya lanti jongka bat kani kasithi kalayatho ba kalamon bakan longkumta wadlada kan poi shadu uput kajingyap jongka
bat kani ka jingyap jongka kan long kum ka nuksa lani ka challenge iki way pat ki para kan thai bakin buot iki din jat jong ki kan thai ki bakrao ha ka par thai.